Siya bangin nilay lang siya ublay hagi jing duay. Ngan puli katu kan ni gibenta nakaktian ka jong ublay. Kabangila aban syem nakasam kabasis paalay katu kan ni teli gidakon. Isaya san pusan galenong katu kan ni teli gidakon. Kitab jing panpau lai lenong katu kan ni teli gidakon. Tiyan ka jong ublay ka ong kum ni. Ko man siyam jong tukar ku yaw try. Bat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhut jong u. Ko man siyam jong tukar ku yaw try. Bat wat klet ya ki jing le bha jong u baro. Uba map ya ki jing le baman jong pha baro. Uba shna ya ki jing pang jong pha baro. Uba pen em ya ki jing em jong pha na ka jing jot. Uba pen pong pan sinyat ya pa da kijing le isin ay bat kijing isin ay bajam. Uba pen kadang ya kesentur jong pa da ki ay ki babha kat ban pen thamai ya kijing long samla jong pa kum kapukni. Kau jar ubas liang tuwan syaki bat uta ubam don sbai wan tu thiet ban bam wan ken tu thiet kawan bat kedut klam sabai bat klam dor balai pi pen lut sabai ya ka bom longku bat ka jing trei jong pi ya ka bom pen kedang tu sha skor biang yanga bat bam ya kata ka babha tu ka men sim jong pi kan pen sngo bha ya la de ru ha ka baklen pendam la ka skor tu wan ru hanga tu sngo ti ka men sim jong pi kan sa im bat ngan penlong bat pi ka jutang bom jukut ka jing isen ay bas kem jong udebet ken hakmi ngala ay u banlong sakhi hakikan jaban riu unong yalam bat unong ay hukum hakikan jaban riu hakmi men khot ka jaj ban riu bat men itu bat ka jaj ban riu ka bom syam la itu yame kan pet syami namar utrai ublay jong me bat namar uta ubakhot jong ki Israel naba ula pendon buram yami hakmi ngayang hakajingkang bat ngatir lada uno ru unyo sngow ya kaktien jonga bat unple ya kataka jingkang ngan wanrong hapo hau bat ngan ya khawai miet lem bat u bat ma u lem bat nga Blay un kerku ya ke jing puli bat ke basha skor ya ke ketien ke jong utung ni lai lang so blay ke jing tuai. Atrai ublay ukpa jongi ubabneng. Ublay ubadon bortam halor baro. Ubagabneng kalong ke ket ke jaka syong ke jome. Ke kendo kalong ke jingyo ke jat kejome ngi ai ngo ya me ko pa ba is nei namar kejing don ringkat kejome bat kejing seng kenthei like kra presbytery nadu menemen step bat hadu kene ka klip mat ha ka bamelapen mat yangi ya kijing isen ai ki batmai ki jome ken ko kan ran ya ka bamelapen jau kan hapo ki nong yalam jong kakam yalap ko kan ra de it na do chairperson secretary bat ki dekhot ki jong ka baro bakin ya shaprang nakaway kas nem shakaway ban mi ko kan rad be it nalaka jong ka presbytery malayo kjad shaki balang ki ba pher ki badan hapo jong ka ban yalap ya kanika khubor ka jing penim ai ka jong me ban play ka kerteng ka badan bor ka jong me kublay shibon ko pa be it ya ka khubor ka balayo ha kanika step
jong kan ka sngi ya rab ko kan rad be in ai ba sambai bala bet ha kan ka step unda yo jaka ha ki do no at ki jongi kanang bakalong ka jing mentoy ya ka jing ya pilgrim ka jongi asla jong kan ka perthei bangin ya ken da ka ba shapti ng ya me ba da ka ba pen kre ya la de ban ya sham bat me ken ublay uba em bat ublay uba shisha ko try da la ka jong ka bor ngi pla bangim la ban le ai ru em henry ngi ngo ya me ban ngi ong ko men sim jong atu ker ku ya try nomar bangi dan ya me ublay uba ya rab yangi uba map yangi uba klat ki pop ki jing rengkang ki jongi uba snai ki jing pang ki jing sitam ki jongi baro kat hado bamela ban penlong sam la ya ki jing em ya ka men sim ki jing wat ki jing perkat ki jongi kublai shibon ko pa ni aingo ya me ken namar katang ishania hame ban ngi ngets kem bamen yo ban kau thamai ngi lengba jong kan ka step ko bala lek no pa bi ya kan ka por ngi ngongo ya me ko try bi si sen pan kum ki kon kan thei ki jome kum ki kon samla shin rang bat kan thei ki long tme ki long ba ki shakri ki nong sharai jong ka balang ka jome ngi yo ban ya lum lang ngi la ban ya keu lang biang si sen ban tei ya kan ka duan ka jing mani ka jong ya me ko try ya kan ka jan me o pa ba kodor ngi da dwai ko try ya ka jing pensle o men sim ba ko yu jome tang ya shid khod jong kamen henry ya baro ko kan rad be na do ki berretam hado ki basantam bakane ka jing mane ka jong ya me ka ka jan met ko try kan long ka bor de shisha ka ban pen ki ka ban pen thamai ya ka jing im ya ka jing long kristan ka jongi ha ka bangi im ha ka ba kum ki ne ki sngi ki ba sneo ki sngi ki ba e ki sngi ki ba tan hado kata kata blai be sne ya go men sim ko jong me un ya lai do ya pedeng jong ya ka ka klip man pa be e jong atu snai can try ban yan da ka bor ka jong me ban kata ya ki donon mau ki jongi ban pen ya ki ban bono da ki dono do kan rad be e ni perta bat kat bakali ka jing pen sawa ko poi ko kan rad be e lese ki don ki khon ki jong me ki badon ha ki lentia ja ki surak ki ba yo snow na la ki jong ki yeng ki sem ki jong ki pa ba koridor is nay ken ya ko ban kren ban pen la ya ki bakin shong khop shipor ban singap ya ka khubor ka jing penem ai ka jong me namar ka tien ka jong me ka long ka ba yo ai bat ka khot kau jaru tau bas liang un wan un thiet ya ka dot ka ba khlem sbai un di un kedang un yo ya ka jing siam ha ka donut ha ka men sim ka jong kita baro ki ba wat bat ki ba trang ya me kan rat be e se si sien rungi khot ka pa ya ka teng ka jong me ba men isen ai ban kmi e yang ko try na mar ba medang yang ken hak ka jing khang ka do not ka jongi medang yai tiet tu ko kan rad be to tiet ken pa ka ni ka khlep man ki khon ki jong me ki trang ki sliang ye me ai bangin yo ban mat ban di ya ka ka om ka jong me ai ko kan rad be bangin yo ya ka ban ye khando ban me ka ni ka jan me ker khu ya lau jong usha kri ban lai ka jong ka tien bangin nami thali ko kan rad be nang ni bangin yo ban ma dia ka bor ka jing pan thamai man sim ba khoi u jong me ban sum ban sle ya lau jong usha kri u jong me bat ki tien baro ki ban mi no na ka sin tor ka jong u kan long ken ka bala prasad do man sim ba khoi jing kular u jong me ka khu ko kan rat be se si sen pan ya ka na trai kam ya lap jong ka jing sang kan thai laj khra presbytery kin nang ya na ko bor si ko bor na we usnam so we pat usnam ban ya lap ban pen priang ya ka khu bor ka jing pan im ai ka jong me o trai shim yingi kum bangilong bat ya ka bor ka badang sa ngi ai dia ki ti ki jong me ker khu kenya ble tu ngau to map tu shashkor namar mi pani kine baro akateng ka jong jisu manta ba sidok ki babam ju kor do halakarta amen.
Blay sibun kong iting puli kitong pi ya ka ktin ka jong blay bat kum chu we bo kiting duai blay nang kar khui pi ai pi ka met ka pokot ka bakia pen nang la ban sakri khamba ya ka kerteng ka jong u mentah ka ni ka por ngin yo sngow no swai jing pen bana jong ka balang bat hadin ka jing pen bana jong ka balang te ngin lom no i jing ai ngu bat kat ba ngin nang lom i ka jing ai ngu ngin yo ai ki ki arteli ki jing ruai kerpang kawen na ka jing sang samla balang tenreng ban bot da gajing sang samla balang pokse ba hadien bada ban lomi gajing ai ngo nga kerpa di temen basan AS Pawa ban pen kentang gajing ai ngo ki para bangai bi kini kilong jing pen bana hakani kasi anam don jeseng kentai jong balang lawai jeseng samla ka porsan biji janmiet inyo nong pulis nang badwai Miss Daphi Labet Simli bi nongkren Mrs. TG Lingdo ha English service ha pulis bijar ka por south teng janmiet inyo nongkren Reverend Dr. S. Hayong la shai gasni ka arpu artri ubnai me kala si ublai ki program jeseng yeng dong tilong kumne hadong mingi kalong yeng Mrs. Shiltinora Nongrum kentoit box central nongkren Mr. P Kharboman rang ba balang hadong semi kalong yeng Mrs. Breli Kharbuli kentoit box north nongkren demensan SW Kharsentiu dong shatei kalong yeng Mr. Jim Mautho kentoit Pdengsh nongra nongkren Mr. Kordor Kharmalki haka arp sautri ume jeseng miet balang ha pon rush teng jan miet in yo subject teng juga kota ke ketien ke jing im tenat subject namar ke ketien ublai kalong ke im bat ke boga donbor ke bak hamnap banya ganu ka white lam arliang serti chong no re sithi ji hebru kalong basau ke khot ke bak khatar nong pulis dang bat duai kong ibawanda shisha sim nong kren Mr. Tomlin wanyang rang ba balang haka arpu nyotri umek si sejan jeseng duai haka pon rush teng janmiet inyo nong pulis dang bat duai kong Daphi layada kriem haka arpu pratri umek si ublai ka deiru ka Pentecost Sunday bat ka General Assembly PCI Day of Prayer program yang mani kilong kumne nyu bijimen sak inyo jeseng kena nongkren Mrs. Frisha Pira Kendai sobsan step inyo sing school pen pau nam barok ki keran kata do cradle roll hadu keran rangba kelas persyang bat kelas riut khot ha por shibji minski inyo sing sermon nong pulis dang badwai Mr. BR Walang inyo jurwa kerpang naga kwaya jong balang inyo nongkren Reverend WF Yaupnyao kadon ke jingjap brio ke balang naklat na Mr. Kopter Kharkngor Kharkndai tri ume bat ke jingli on tap kan mentang sngi ka por architeng men sngi bala kerpa diga jaseng bukanum sungui ei bagi pastor vitamin besani bala penbai bikin haban mi noru na pedeng ke jaseng kini ki long ki jingkena
Tungine duai. Ublay kupa jangi ubah beneng. Utrai jangki trai barus im jangki sim. Ukle jangka balang. Ukle jangka lai mukra presbyteri jensang kentai. Ngi aingo yeme ko kenrat baba. Basaci senpat melakot yengi. Panuan kiu hakane ke yeng bakoj bakentang ke jome. Rangkat bat ke jensang kentai lai mukra presbyteri. Kerupangai nak mentakat tenat terikam ke jongka atrai baba. Ya kapan yalap ya ka kerteng ke im ke jome. Ngi aingo yeme ablay bamile yalam ro yu syakri jome. I pastor ya kapan pens ngawi ka ketin ke im ke jome. Ngitu wai ke jing isnai ke jome ko kenrat baba. Baki ki ke ban mi na ke sentur ke jong ai kin long ki jome. Ki bakot it yangi syaka jing penim ke jome. Atrai baba ngadawai rumen kerku yagani ki khubor bangile yo bro artli lang bakini ki kwayar jeng ki artli ki balang atrai ai bakani ka khubor kabami khot yingi ablay bangin nampale na ka ngin wan shame bat ngin yo ka jing im bom jukut atrai baba ngidwai yakani ka por atrai baba nam takani khubor kerpang bamen keren hangi iwai paiwai ablay Badan hagane kapor bangin yo ay kajing semensen ban yit jilade kumbangilong bat bangila ban pai pat seme utrai blay badap de kajing I oh ja trai baba ai begitu kebias ngeu lang bagat tendong jing pensawa ke badan hagi yang ki sem ki jong kiru atrai baba ai kin sa skori ka ngimtip atrai baba lanu kan kut kan kajing khat I ki jong me rekat bamedang khot I jame ayat rangin sa skori ka bat ngin pediang ro yame kumu nong penimu jongi kenang bahata ka ya kasngi kebamewan syau ingi ngin long batikna ban yo ikataka jaka syaune lembat me seru pom jukut ablay habang idon na kini ka yeng ka bakentang ka jong me ngiwan ra ro ini ki jing ai ki jongi sakikam ki bakarau ki jong me Gitu waya blay men penkentang ya kijing ai kijongi ya gitu kibala ai sakini kijing ai saka kam kijong me atrai baba kerku yaki pat kerku yaki kijing ai ru abangi petrai kam ya ka ai kan long nakapenta pan pengkrau ya keburam kijong me ya lam ngisi senpat lang bamen sembako kijong me na tu pastang hadu bawai jongka ngipani kini haka kerteng kijong trai baru nong penemu ba eja jongi uce sukres Blay subuan teman basan pila yo ikaman pankentang ini jing ai jongi sakakam ko jong blay unang kerku ya pi penang long syakri balaban tradep ya kam kacung penran blem snei kaban kurkuru ya kawai pukoi kekti kabalano sakakam kacung blem kurkui ki kam ki kti jongi blem unang hikai yang iru bangin nang la ban ai ya la kacung gado no chau blem bahkan kapor ngas ngo ban ai ku blem ya ka kwaya jong kabalang tenreng kabala ai hapedang jongi ya ketuka kubor kaba penken mau bahau blay ki baro kilong kibala ublay unang kerhu pi kum ki kon samla kabalang ba penang la ya kabanang yai sakhi ka kerteng ke jong leng bagi jing ruai ke jong pi kalong si benta ka jing yalap ya ka ketin ke jong blay kum chu ya kabalang pok se ai ku blay nado ki kon samla Kibalar ai ke juruai penrem mensem mabdang jongi haswa dengan sedang ke sakri blai ngisngo bo mensem jong blai udan rengkat lembat ngi da ka ba pipila ai shwa ya ka tu ke juruai penrem mensem blai unkar khui piru pila ai ke juruai ka bakar pang ka ne ka por blai udan rengkat ye pi kon samla jong ka balang ba penang la ban wan syau blai Bat pinang ai ka met ke jong pi nakabentaban syakri ublay kumba pirwai kumba
ngangalong bat kumba pilong. Tahakan kapor ngilapay sa kapor kabakordor. Haka bangin yo sngono yaga jingalap yaga ktin kacong blay. Sa sisian pan pastor nga pediang sngobai pi bat nga da sngo kemen sibun man yo iya pi yaga kapor rengkat bat i men jong pi ikurem bat kini para jong pi kun jong pi lala yaga bandon rengkat lambat ngi hakan kapor kacing bon kam kacong pi la deben no igita ki baro dai pila pelai ka por ka kordor ban syemi ka benta ka kraw na ka benta ban yalap ya u Jesus Christ ngangai na pedang congi ka por kidon sibun ki bela itu ya i bat kidon ru na pedang congi ki bompat itu ya i ngasngo ba ngasngo long kerpang bah ka por bangayang ka caka ban yo iba i pastor i don ka benta ban sam ya ka ktin ka chong blay lamar ngam long nong we shu i ngala sngo kum lau chong khon ngala i thu i thau i na do bidang tham khna na do ka por bidang late score hado ka ka por ban dadap ban pule ya ka kam ka bakentang i pastor i deu khon chong ka balang nang tai no pernai mentai la don ha ka balang mau langat ba itray rukum pastor hakabalang maulangat don na district pernai bari don hakalum rableng presbytery kublay sibun pastor ya kacang pelai por jong pi kumbau blay ucu penon kami pi ki por baro next kam bau jo mensem jong blay on penon kami pi hakan nga no pai jong nga sngi ngin dwail jing jar ka jongi bau blay on pa yo mensem bakoi bon yo ban yai light lo ya pedang congi ngakot ngau kerpat ru ban ngawer ya baro kitu ki bai yo sngo nakane ka tendong cing pensawa compare ya pi lada pi don na lagi jong ki yeng ki sem ki jong pi la pi don hadukan la pi don na ki lenti ki surak jisu khot ya pi ya kana ka por ba penso ba ban ya ka por ka bokordor ka jong pi tang kendat ban ngap ayu bau mensem jong bleu don ni kaban keren hapedeng jong pi bat baro ki bala ban yo sngo nangane ka tendong cing pensawa lese ka ni ka por ka bakordor kalong ka por ka bakentang yanu rema yanu bau mensem jong bleu on keren wat pen igi donut ki jong pi ai lat bau mensem jong bleu on keren ya pi hakan ka por te hakan ka por ha shwaba ngin yo sngo no ya kan ka singkran na i pastor ngin yasno lang swang jingruai ka ba arspa nreu pukndai ten chong me aingan sngo bor chong ka hangi keren atrai ngin shashkor melong ublehi baro lai teligi khot ka jingruai ka ba arspa nreu pukndai Ben long
Kat nu ka men sim ka sngo saaj bat ka sngo kemen. Ba sashi sin pat ngiyok sngo i ka jing riu jong ki baje. Ngiyok sngo i ka jing ruai yaro jong ka seyan. Bat kam tam sashi sin pat ban yok sngo. Ya ka ktien ka jong ublay. Nakaliang ka jonga ilok baywan rengkat bat nga. I henmen jonga ki para i persai ki jonga. Ka ying ka sem ka jongi ka balang ka bangangadon. Ka balang Presbyterian Maulangat. Haka Penai District ka lum Rapling Presbytery. Wan ra i ka jing kublay na du i kong chairperson. Jong ka jing seng kentay like kra Presbytery. Kinong kit kam baro jong ka jing seng kentay. Ki bala bandon ka di kapor ha ki tanat tre kam ki ba per. Ka jing kublay ru ya ki pastors ki ba iit ki jongi. Ki temen basan ki bala bandon lah ka di kapor. Ha upot usam jong ka Presbytery. Baru kumju ha ka balang Presbyterian pokse. Ka jing kublay ru syapi ki dekhot jong ka komiti balang. Ki long pa ki long kmi. Ki para samla bat ki hap ki beret. Ki badon ha ka di ka jing seng ban yo sngo. Ya ka ktien ka jong ublay kerpang nga ai ka jing kublay. Ya ki balak banyo singaw na gani ka tindong jing pen sawa. Hala ki jong ki jing shem ki jing kendu ki jong pi. Let si la khanglat ba pendon lang ha gani ki ying ka bakentang jong ublay. Henring adwai ba ublay un kren ying iro. Leng ba kini ki tindong jing pen sawa. Ha gani ka no pai sngi. Habang alayo i gani ka program ban long unong yishim menta ban yalap. Ya ka ktien jong ublay ka jing perkat ka baning kong ka balawan hanga kalong. Bangas ngau bakam deishu ka jinga seng yalam. Namar baka kerteng uji Yesu Kris kamlong temai shu apadeng jongi. Ngila yok ngau syapang jongu. Ngila tip syapang jongu bat kata ka diga jing kemen. Bangila ituru yau Jesu. Kum unong penim jongi. Nama kata ka diga jinga seng ala manong ka diga jinga seng jong ka jing pen ken mau. Hapadeng jongi sasisien pan. Baka don ka jing penim haga kerteng uji Yesu. Kadon ka jing map. Haka kerteng u Jesu kadon ka jing penkia haka kerteng u Jesu kadon ka bor haka kerteng u Jesu kadon ka jubab i ka jing keli jengi haka kerteng u Jesu bat kam tam don ka jing job yengi haka ni ka no pais ngi haka kerteng ka bom ju sha job ka kerteng u Jesu Kris kublai shibon ya ka praise and worship team jong ka jing seng samla pokse kakwaya na kabalang tenring bat kakwaya na balang pokse kabala ra igijing syakri blay jengi hagijing ruai bakin jaman sim ublay unang yay kirku yepi nakaway kapor syakaway pan ka kubor jong gajing yalap hagani ke jan miet no pai singi kalong u shamgar ula pendon burom ya ublay u shamgar ula pendon burom ya ublay nginya duai ya ka ktien ka jong mi ko try sa si sin pat angin sngo bat e ka bor ka jongka hap deng jongi kren a try ngi kloi ban shashkor ngayang hangni tang ka jing pen kongo kumu Moses ubasuki hagi jing kren ngayang ko try ba iet ban up ye ka jing kren ka bawan na ke khet ka jing snai ka jong me halaki jong ki jing shem halaki jong ki jing kendo bat ki jing mat ha ka jing em ngi wan ban snap ye ka tien ka jong me try ngi wan ban pendon burom ye ka kerteng ka jong me ngim don ban ai me jisu ka ni ka jing seng metep ye ngi komne kombang ngi long ko try meyo i shaba jeliu ka danot ka jongi ko try ban adwai kran thamai nga badingi sa sisen pan leng baka kubor ka ktien ka jong me o nga adwai ko jisu ba ye jonga bakan da don ka jing palaim ya kan no ka no ka men sem kabayos go ya ka ktien ka jong me ko try leng bakini kitendong jing pensawa lese hangno hapok se baraki snong giba marjan kibala ya yiging shate giba bon trying adwai kumama ya shem yo sol haka lenti sha Damascus yo saka ya salor uding aba mena ya shem thamai ya ka no rempe yeng ya no men sim ko try ubla sngo ko lat haka jingem ban ngenget bakadan ka bor haka ktien ka jongme haka kerteng uji singit wai amen ushamgar ula pendon burom ya ublay latho syapang uniu syakri jong ublay ushamgar tang haki arteli ki dekhot Bible
kabasuk yang ila dengan don ke Bible ke kitab nong bishar kalau nong ke balai ke dekat ke balai huwei bat ke juk ke kitab nong bishar kalau nong ke besan ke dekat ke bahan real ke history ke balingkot siapang uniu brio tang naki art li ki dekat jong ke kitab nong bishar ya thu yang iba udai ukon jong u anat uniu kpa jong u shamgar udai u kenja kanan laniu Canaanite ngalak banong kum tangi ngau thu bau shamgar umi nakalong yeng ka bau dei siteng ujiu bat siteng unong kanan lakhot yo shamgar syakakam kum unong bishar yaki kon Israel bat ulang unong bishar ubalai jong ki kon Israel hadin unong bishar Ehud bat Hashua kanong bishar Deborah kakam ka bau ni ubriu utrei ka Bible ka yathu yingi baka kam ka bau shamgar utrei kalong unong ap jingri u ap igi masih syakil lingka ka jinglong bakerpang jong uni ubriu kalong ulang ubriu baslur bat u basatar mensim hakani ka por ngidon kamban sngo thu kindiat igi jinglong jingman baka hima Filistia kadai ka hima ka baklan bor bah kadai ka por bat kilong ru ki briu ki barat bah haka bagi juan ban hertma iki babon ki hima haka tu kapor haka jingruai jong ka Deborah baru barak haka tu ka lenong ka basan ka dekat ka bahan riu ka yathu ingi kumni haka sngi u shamgar u kon u anat ka sngi jong ka Jael amdan bayaj na linti ba ki nong let jinglet ki yaj na linti klau kani ka dekat ka yathu ingi kindiat ya ka jinglong jingman haka por u shamgar bagi kon Israel kim juno lejing lej na lenti snong ki shepti yang ki Filistia yo kin kem bat ring merau bat pen yapru yeki kum takani ke dekat ke yathu yingi babon ki kon Israel habiki lejing lej don kam ki yaj na lenti klau kathong jong shamgar kum unong yalam unong bishar ki kon Israel kalong banwan ra ye jing suk bat banwan ra ye jing kemen hapdeng jong ki kon Israel kadekat ka bang akwa bangan kren hakani ka no pai sngi kalong nakatu ka lenong ka balai kadekat ka balai puwei ki kentien ki ba ongkum ni hadin jong u ka bamut hadin unong bishar Ehud de u shamgar u kon jong u anat u bala pinyap ye ki Filistia henrius pa ki rangba da u diengnya mesi uru ula pelan ya ki Israel para bengej bat parlok ba ye jonga hadin ke jing yapno jong ki nong yalam ki bakmat jong ki kon Israel kum Moses bat u Joshua u blei ula pen mi sadiki wei pat ki nong yalam ban yalam mi ki kon Israel naka wei ka por shaka wei pan ka ba khamsuk ingi ban sngo thu ye ka history jong ki kon Israel kalong balada ki kon Israel ki yo ye ki nong yalam ki ba shepti yang yo blei ki ba riu blei ki kon Israel ru ki shepti yang yo blei bat ki long riu blei henry la ki yo iki nong yalam ki bam shepti yang yo blei ki bam mane blei thau ki ba yale persha ki kon Israel ru ki don ya kata ka ju ka jinglong kum ki nong yalam ki jongki kum ta na ka wei ka por shaka wei pat ni pule ba u blei u pha iki ta ki foreign powers ki bor ki bana shabar ban tinju ya ka jinglong jingman jongki kon Israel ki ba sngo kum ba ki biang ha ka jingim ka ba ki don kum ta u blei na ka por shaka por u pha iki nong pelajim kum u Gideon u Jephthah u Othniel u Ehud u Samson ke Deborah u Barak u Shamgar bat ki wei pat khat arngut ki nong bishar u blei u lakhon ban yalam yaki kon Israel ngiem maki sngi haka baka jingim jongi kalong ka jingim jong ka jing bon kam bat bon sin u blei julong number 1 haka jingim jongi kay ka first priority lani ka ay ka jing don kam ka ba khmat do haka jingim jongi haka way ni ki school bangalej ban ai ka motivational talk way u khna nga kali ka ay ka jing don kam ka ba ning kong e haka jingim jong phi u tau khna samlau ong nga kwa ban thiet BMW ngakali sai tai khna kan thei ngong ka ai ka jing kwa ka ba ning kong do ka jingim jong phi ka nga kwa ban long ka briu spa bat sibo nek ki khna ka school bangakren kim don yo blei ban long number 1 ki kon Israel kila im hapdeng ki judgment riu ki baper hakaba teng ka jingkan mau jong ki yo blei ka sedang bandu no uni we riu krau ong kum ni bon sien habeng yo ban shong haki yeng bangim sim la tei de la ki jong ki kti lani bon sien habeng di ya ka
kabang ngim sim lati dalagi jong kikti bat bangin bam yiki so kibang ngim sim lathung dalagi jong kikti kan don bet kapor kabang nginum sngongu yo blay namar ki jing le bha ki jong u ha ka jing im jong i nakani ka jing im jong uni sakri jong u blay u shamgar ngadan ban wanra lai teli ki kubor hapadeng jongi leng bagadi ka jing sengelam ka kubor ka ban ningkong u shamgar u penkerpang yaladi u shamgar u penkerpang yaladi haba ulayo ya ka jing khot na u blay ban yalam ki kon Israel u sngoto ba u dei ban yalam hapadeng ka por ka ba ethan yo usngautu bagi nong yale persya akhmat jongu kambun gidi kikunu anak kibalong ki ramha ki baklanbor bat kiban wanyale persya yo ushamgar unong ri jingri unong up jingri kumno unle kumunong yalam kasien jam ka baningkong ka usim kalong ulet syaka pulit ka bajar-jar ban penkerpang yaladi ulet ban syong hakiki jap ki jong ublay ban penkerpang yaladi banong try ngamdon jingla ai naladi ngasu sim tangka jing pen kongo usyong hakiki jap jong ublay haka pulit ka bajar-jar ban penkerpang yaladi hakmat jong ublay dei haka jing penkerpang usyamgar ba ulama di ka jing pen kentang jong ublay ba ulama di ka jing pen sle kabada ka bor ka jong ublay ngiem magi sngi jong kijing ya bon kam ngiem magi sngi ha ka ngim don por ban ngiem magi sngi ha ka baga jing pen kerpang lesi ka long ko kubor ka don kam yanga bat ingi katno ka por ngi ai yo ublay haki ar pusau kenta ge ba ublay u ai ya ka jing im jongi ngi pen kerpang ya de na ka benta ka no ka jing temu ha ka jing im usyam garti ong ka Bible open kerpang yaladi hakman jong ublay kanu ngila pen kerpang na kabenta yaladi hakmat jong ublay kanu ngila pen kerpang yaladi nang mata ka yin kasam kanu ngila pen kerpang yaladi na kabenta ka rui ba ka jat ban riu ka jongi menemen step dang step lai ba jing am yo thia shu ong balay nga ling a kata-kata ngaki nga bu jing duai ngong balay atrai ngam suk kata ka bensim kumban riu ba ji ngala pek no ya ka mobile amut pek baje nga yi beki WhatsApp message kila bon ayo yi ka jing peluk no ka school sinot jeng yi hang tai mission compound ngong try ke ka ni ka bawan jia yingi ngasyong sipor ba pen kerpang ar lai minute banduai kerpang ya ka tu ka jing jia bakan nembiang yang ata bangan suong ngasngau senei hendak kata wana nga banengi bangin pen kerpang ban buat dia ka bor ka jong ublay ki kon Israel ki dan ni ka wai ka jing pen itu bat kata kalong ngidei ki belajit jong ublay we are the chosen one of God kat syabaki kileh ki yatho syaka perthai bangidei ki ba ublay ulajit kerpang namar ki long kerpang hakmat jong ublay henry sngosi bakata ka jingkop jongki kasusa khongreng tang ka sinrong hakabaki le le lang ya kabaki wei ki jat ben riu ki le le ki le mani blai thau lang bat ki wei ki jat ben riu kile ai jing kinyalang kumba ai lem ki wei ki jat ben riu berkata ke jing ong jong ki bangilong ki bakerpang kasdang bandu no na pedeng jong ki kim don syu kapor ban pen kerpang yeladi hakmat jong ublay para bangai ba parlok be jonga kanu ngila jupen kre yeladi kanu ngila jupen kerpang yeladi ban syong hakiki jat ki jong ublay ban snap ban mat ya ke jing pen sle kabawan na ublay ngai ngo yo ublay bangam judei ban long kum ni kumbang ngalong hakani ke jan miet ngam ju khmi lenti menu menuro bangan long pastor ni bangan long nong yalap ke ketien jong ublay renga ju sngongu man kapor bangayeng ban yalap bagadai ke jing pen kerpang imei jong hakam rasyid ja palat saus nem bangal jengai no ublay bakata ke jing duai jong imei man ka step na kam rasyid ja kabadan kapor ka bangali ong imei ngap no wat duai syu yanga kajing sngau krau kajing sngau don bor ki lok perthai nga don sibun kai bangam le syu kajing em ki pop ki bar ki ba krau dengan ju sngau ngu badai kajing pen kerpang jong imei bau blay utit ya ka donon maung chonga ngaju sngau tenat kajing ruai rigi skak ubang somebody's praying I can feel it somebody's hands are guiding me to protect me from what I believe Lord I come to you
urigi ska ku dei nong ruai perthei jula mudur bade ke jing duai jong no nang no ban pelat im ya kanu re kanu kamen se ngidon kam ya ka jing pen kerpang ngin saya pet na kini ka kubor ka basngau tenat hadu kat no usyam gat ulala ban ya chaprang namar ba usdang da ka jing pen kerpang ka perthei menta ka ya bun kam ha ban pen kerpang Bat kawai ni kijing pen kerpang jong kepertai kalong ke National Yoga Day. Ki school, ki office, ki jaka ajing sumar, haka 21st June, arpway terik June. Kila jurakhi ya kini ka national, padon sa kawai ka International Yoga Day, haka baki beriu kila ban syong syuti, kin syong ban meditate, kin syong ban pen jatat ya kijing mut, ya ka met jong ki ban pen telino, emptying oneself, ngong kadai ka badai palat, kadai ka exercise ka ban pen kiakrat yo beriu kata ka yoga, ngakeli ya ladi bangan lang pen krek kini ka kubur, ngadon na em ka yoga ka bakin jaman sim, bangan syong om ban pen teli, hene balong try, pendap yang ngalat teli. Ngilat teli, ngilat swai, ngilat sedot, ngiyo inem ya kata. Manong try lah ka perthai ka pen kerpang, ban pen teli no, ngapen kerpang, ban pen dap yang da ka bor, ka jome. Ki priu la sangia ban syakri belai, ki priu la sangia ban ruai, ki priu la sangia ban sngap ka tin jong belai, ki priu la sangia ya ki baken jablai. Bat suki kala irod no nangi, kala sang penjengai nangi, ngidon kam manwan segejing pen kerpang aingo bengidan hakani kari ka kerpang ngam julaban klet ego ke program ke bangalit bani simtah Bangalore ngalit di Syah ka ke dukan andala wai kita ke session ngalit di Syah utau dukhar bo Aisyah yang kli yang me wan ai ngong yu ngawan na Shillong Meghalaya yo me ong banga per naga wai pat kari namangi kham yali kadur te wong yang ngao masun ong Shillong Meghalaya ula phu samrke badula the Syah artat ngalanang perkat uni udah karbo di Syah imat untip bangawan na kari babun bagi tourist spot ngidon ke sorang ngidon ke maulenong ida kisnong gi bapau bagi breki wan shani ka tourism gede ke bakrau kani kari jongi nganang perkat kumta anda abau tau dekaru ayang ay ke Syah wong yang ame wan na ka jela babun kristan dine wong hoy ngom medeu kristan wong em ngadiu Hindu tabang aju benar ikini ki jela not east kamtam ki Shillong ba kambun ki briu ki batip ya ublei ngajau ki umat jingkemen hari nong wei bang angadon ubriu itu bangi wan ka jela ka batip ya ubriu ka jela ka badon ya kanam kari tip briu tip lei kari ka hok ka shikenten kari ka burom ka akor kari blakerku da ublei ka jingker pang jong kani kari ngas ngau pomot pomat Hebang awan pai syayang Aong haladi Terai kumbaki wei ki yoi Ngim long syu kumta Ki khôn Israel ki kop Ngi day ki belajiat jom ku belai Hendrai sabat jeliu Kim long syu kumta Kajing ya penyap kadon na kani kari Jong iman ka sengingi pule Kajing ya snam kadon kani kari Jongi kajing bom syong sngan kadon na kani kari jongi Kakian udroks Kidon Hakni kari ke jongi Syanu ke jingkar pang jongi Wai uduk harang dia Shillong Udah perlok jonga college meet jonga Mumday ukrestan Tapa man kapor Uyai gantina laj umkra Uang man kapor Banga pej ya ke ying mani Ngaju ma jingkemen hamen sim Ngong yu metip na em Because there is the cross Namar hang tadon kading panah jong ke jingkar men Kading pernah kapapan kerpang yang ina kapertai kading pernah kapapan syatbor yang ngila yolot baro hakani kari kapap kerpang kay ngidang dunang ong yeladi habang iti ngiyo yu siap ngiyo yu mau ngiyo lo di kaspa mariang ngidon haulum umdon kam film don kam esi ngiyo ya kalaer kapapang hakani kari rengilang kum kikon Israel gibam sungongo usyam gar ukot yang hakani kejinga sengelap piklo nyam sa sisin ban pen kerpang yeladi ya bon kam masenwan na gejing trai ki ai bengile ngi kloy na ban syong arminit ban ong trai nga ai ngo ye me namar kani kesengi menemen step habang adwai marweh gejing dwai step ngong trai nga ai ngo ye me ngadang yo i ya kani kesengi daki million ki brio kim yo isyo
ya kini kesengi oh ngai bau Jisu ap manu ban wan syong kum ka Mary ban pen kerpang ya lade hakiki jat ki jong ngas ngausi ban pek ya ka jong kari ngila jot ngila pra haki liang baro nang no nginya keren syano nginya keren ngiyo i bakani ka jing kerpang kala dono na pedeng jongi wei riu rang ba u bi kai ka college a gentleman ayo i syong kai padu wang pastor aku apa nong ipi ka bai ka tien ngong balai wang pitip nam we are living in a disposable era kai ka tangam sotu wang im ha ka por ha ka ba jingim ki briu kali rengkat dor tang bat ki paper cups ki klat plastik ki pela plastik ngong batai ba mama ngam sotu tau mama wang ha pilek ya briu pilek jing kawai menta pidium de ki klat plastik ki paper cups na pidep pilek no pi crush ki bat pi berat no pi tang no Wang ayo i ka jingim ki brio kini kisingi ka long bai tangkan ni use and throw ngila kai ka jingim samla ngila kai ka jingim shenrang ngila kai ka jingim kentei ngila kai ka long yeng long sem ngila kai bat kumta ngiem maka ka jok bangki jing pen kerpang ka don kame hapadeng jongi sasisen pan shamgar usngau thu tangkani ka wei bangadan kamban syong hakiki chat ki jong Jisu Ngia keren ni kejing shit jeng ka beneng. Ngia keren ni ka global warming. Ngamar wei ngaperkat ngong terai ngampat syempang. Yo day penban kejing bom kerpang syuk jongi. Meme pen ai ngi kini kejubab kum ni kembang yoi. Kewei jing thok ong kum ni when the last tree is cut and the last river is poison, people will realize that they cannot eat money. Day tak andai ko ka bakado an salong bi badi udeng ka bakado bangin sa adno ubriun sa tip ba pleng am long ban ba mi ka spa ka bang ngadon namar ngila pendono ya ka jinglong kerpang ki jongi usyamga uleng ban syong ban pen kerpang jinga sengken thei ko ki para bangai baye jonga keli yala dia ka ni jinga seng ka ei ka penlong yang aban wan syapok se Kay ka ba penlong yang abangan syong haying mani. Kay ka ba penlong yang abangan sengap begini ke kubor. Yo le se ublay ubo program yang abat yang i. Bano nga kawa ka special time bat pi. Kapor ka ba kerpang chompi. Kabaar ka kubor na usyamgar. Om tang ba upen kerpang yeladi. Usyamgar upen don kam ya ka ei ka ba udon. Usyamgar upen don kam ya ka ei ka ba udon. Udah na yu syamgar. Ngimpat jubna menu ke history jong ke pertai. Bau ding nyak mesi. Lani uding ap mesi undai u atyar ya let ma. Syamgar utip tang ini ka wei. Bangan pendan kam ya ka ei ka bangadon. Haka keti jonga. Kinong syun giwan persyayo. Ka kam bau trei bat ki masi u ap jingri. Ubat yu ding nyak mesi ong ka jing patai. Uba jerong tang prapot ei ka renyeng jong tau ding nyak mesi. Uyoi ki Filistia ki bawan ki spangot persyayu syadian jong udan ki kon Israel ki bam danjing pen kre ai ruem unle kom no syamgar ngan le chayeng ngan sim wat lam ngan sim sum ngan khot ki sipai kat bo un poi chayeng layap bon ngot ki kon Israel u hab ban sim ya karai kum unong yalam ngan pendan kam ya ka ai bangadon Bat ka Bible kaya tu yang i ulara ya udeng nyak masih de ka bor jong ublay ula pen kalem hadun reus pangut ki sipai Filistia kendet ka sinong gatau kendet ka pertai barok away bau deng nyak masih upen kalem reus pangut ki sipai Filistia kadau kalong bau syamgar uhun bat ka ei bau blay u ayo. He is content with what he has. Uhon mat ke ei ke ba uplay u ayo. U klem knyum bangan le kum nu ni udieng an bom ya nu do ni udieng. Henry wong try da ka bor jong me ngan pendon kam hok ya ka bamelai ka kti jong au ding nya masi. Pat sisau la pen klem hadun reus pangut ki sipai Filistia. Kabar u klem pen nu jor. Ya ke jing telat ya ke jing klan ya ke jing ya ke jing jam jong tau dieng. U klem ya compare banu-banoro. Wei riu start u ang bangi im makin kisngi jong gejing pen ya nujor. We are living in the age of comparison. Hakabaka jor gejing pen ya nujor. Bangam la kumbala kitai, ngam nang kumanang kitai, ngau bebij, ngaka betelot, ngaka bekumni, ngaka bekumtai.
Bat kani ke jing penyenu jor ka pen herwat ru ke jing long mensim. Ladang apa penyenu jor de bat ubak ham telot ngas ngau sarong. Ladang apa penyenu jor de bat ubak ham klan ngas ngau nok mensim. Usyamgar penyenu jor bat nuru uhun bat ke ei ke ba udon ban pendon kam naga benta ke burom ke jong ublei. Moses hakal nong ke pasau kitab Exodus ublei ukhat yu Moses. Wang Moses kele yalam ni kon Israel negeri Egypt. Wang kumnungan lej manga, kumnungan keren manga, ngam nang ngam te payu aron ong Moses. Ublei ong shulet bej labiang. Moses upen ko ang yo ublay da ka jingkali ka ba ublay lo kali yo Moses ka ay medon hakakti jong me ang Moses ngadon yo ding do ka ay Moses medon hakakti jong me ang Moses ngadon bang ni uding do ubom idon jingmot hey ro lenong ka basaw de khot gabar uday uding do Moses lenong ka basaw de khot gabar po day shooting do Moses udah uding do jang ublay. Haga bau Moses uang terai shim yu nu ding do jang pen kentang bangan ra yu ding do jang me. Moses ushim yu ding do jang ublay. Bat daun ni uding do utit yu mau siang baka mi ka daun ni uding do utit ni keduriau basau baka kat arleang. Pendon kam ya ka ei ka bau don haga kti jang Kalau don ka wei ka long kemi kalau wan kenduk yu Elisha arkis iem sau iwe ka ongko Elisha ya rab lem yang ulok jangau layam ula saram madu wei ubriu panu ni ubriu ba airam ula ring merau ya arngut ki khon chenrang jonga kumnongan le ngamla suban siwi kini karam ngakwa pat iki khon jonga Elisha keli kini ka briu padon ayu hayeng bakani ka briu ka ong adan tang sikhiu ka umpniang Bat katahi kala penjai ki kamba jong ublay. Pada banget bagi jong hapok se pada kena ke jamin. Kai ni don hakakti jongi bangin ai ha ublay hakani kana paisngi. Kai ngadon na kabentai ladi ka bangam sngau bedor bangan ai no hakakti jong ublay. Kai ngadon na kabentaki kon jonga bangan ai hakakti jong ublay. Kai ngadon na kabentaka ying jonga bangan ai hakakti jong ublay. O kenarit te udon tang santeli ki pubarli. Barar lagi dok karet, ai hakakti jongki kamba ublay. Pada banget bi jonga ngasngau kemen man puli kwe gijing itu kana jong ke Susanna Wesley. Nganget bengila jok ngau sepang kani kabriu. Ka kemi jong John Wesley batu Charles Wesley. Kadon kat kendai ngut ki kun. Kendai ngut na ki yap no ki em satang sipau. Kani kalong kemi Kristan. Kai por ya barok sipau ngut ki kun jong ka. Kahi kot ya ki. Kahikai jing duai kahikai kaktian jong ublay baru ublay na kayeng jong ke Susanna Wesley bakara man ka por ya kisi paungot ki khon jong ka kakti jong ublay usay John Wesley unong yalap jong ka spas na makat kandai ban pen kalak Hong Kong ya ka pertai na ka century na ka jing yalap jong u Charles Wesley de nong tau jing ruai nam bapau nam bat ka wei ni ki jing ruai badon na ka kot jing ruai jingi ka ka jing ruai Christmas ka ba ula tau ka ba ong ngapat ba angel ki ruai Kimi nakayeng baka kami kaong ngadon banra yaki kon jonga hakakti ka jongme para bangai be parlok be jonga ke biyo sngo na kani ka jingelap ushamgar upendon kam ye ka e ka ba udon da ka ba ai no iki jing telot iki jing bom la iki jing bom tip iki jing big jongu hakakti jongu blay pad hang ta ublay upendon kam rat ba yau shamgar don ai ne em anong try ngamtip ayu melabu apa jonga kadau bangimtip kalong bangim jupulut porsyu ban pengkerpang ya ladi ngim jupulut porsyu ban syong ban yit ya ladi kaya trai melabu apa jonga bangan pendan burom ya kerteng jong be VJ Benedict unong ruai Bollywood bapau naam ubarwai gitu jing ruai I am a disco dancer uyok shibun kapisa henry umuhun kamensiem namar ba ula baklaban pendan kami kasap jong Ula kalaba mudah kaway ni gijing sengelap. Lawan interview yo balay me no gijing ruai Bollywood. VJ Benedict ang ginigikintin what he gave me, I'll give it back to glorify him. Kay bula ay hanga kalong rendang ubersiang. Ban utaw rendangan ruai ban yaro ya kekerteng ke jong ublay. VJ Benedict upendan kam yo rendang jong u ban yaro ya ublay. 4 Slam man kini Desember ngawan sa Bangladesh. Ngawan kena ni ke youth festival jang kawai ke Presbytery ha Bangladesh.
Sitayo nga don hang tua kaway ka balang. Pagkata ka balang ha kasengi ka bakado siya banganan pai siya yeng. Ngalalit ban bamja ka yeng to teman besan rang ba. Kidan laingot kita man besan. Bat baro laingot kita sipara. Pada bang apoy kita ka yeng ay kendo ita imei ibala palat sispa snem. Ila palat sispa snem idang syet jing syet hi idang sar yeng ngong kumno pi kan mau bila palat sispa snem. Ita ki kuon ki pen i ka birth certificate na marha ka por ki missionary na Norway ki wan tre sha Bangladesh pen i ba ki la bu jing ken ko ba sispa la jan poi sispa ar tam ita imei dang klan. Para bang ye songkai kita ka yeng ka bala kata yang akalong ba. Utau teman besan rang ba ula prapu arsnem. Uyat hu yang awu ang pastor pitip na em. Hadu bangin ladon san posnem. Imei jengi inum ai ja yangi. Ladang ngimpala lendet san telikit khot kot ba. Imei jengi inum ai jamiat yangi. Kat bangimpala lendet san telikit khot kot ba. Baru tahu teman san ngong pilala bahai ke Bible. Wong alala na Genesis sejing penpau ketin khasi, hak ketin Bengali, hak ketin English, baru hak ketin Hindi. Saujat ketin ni tu masan ulala. Bangong terai tangi kisipau hukum rubun ngimtip. Kadang kau ke school ke bangalik keren mani kini ki banai ki baladap ngajulek kau ke school si kau pa. Ngakeli ki kena. Piju puli Bible ne em ki ong ngiju yo puli pastor. Ngong ki yatu yang ngaka ai ke Sodom bat Gomora. Yang iwi kena i ong ke Sodom Gomora ki dai silok. Ngimtip ai. Shano kata kajing kerpang jongi. Shano kata kajing pendon kam jongi. Ya ka ai ke bau blai ulai hangi. Shamgar u pendon kam. Ya ka ai ke bau don. Pidon ai bani ai ka kti jong blai. Ngayo i dalagi jong ki kemat. Bat kat sebangan lek banyalap ngajuong. Kam dai syuk tang gajing penim. Kala dai kaya jong gajing pelajim. Haka wei ni gajing sengelap ngam julak mudor street preaching. Haki pedeng jong kesor selong. Kat padang yalap kata gajing seng lawan ka wei ka long kemi. Kapala duai ha pedeng gajing seng. Bat ngilapun kut nok syuai gajing yalap namar kam amen syuk na gajing duai kala long disturb. Ngilek ban yang pelun begini ginong serai ki mission worker ban duai kita ka long kemi. Kajing duai jongka kalong baka kaang baitang yau kun jongka. La arsnem tam ka ongam juyo isu yu kun jonga. Ngong penjai-jai do kumnu ini long kemi ngile duai nrai kam hun. Ka ongan omlet yeng ladang ngam yu kendu su yu kun jonga sanu udon arsnem tam. Banganong ye pi ki kamba jong ublai hakmat jonga. Halendet ka kenro jong kata ka yeng udon ukun jongka ubasyong di drugs. Uyo sngau si yo sngau baka kemi ka kaangi ka kerteng jong upar do yap haplau yeng ngayo i lagi jong ki kemat ba uyak sai manrung syata syaplau yeng une udai ublei ubuyo i badon ka kemi kamarayo kono basa jotno sebom jukun banang ngamhon balai marwai sebeneng lemdang ayo banyalam yu niu kun bala jotno janga uniu kena mentau dan hari hab. Kalau singam pada opor pamanya lam ngaju lam yu keleng-keleng manai testimony. Udang don kat nyau snem karta. Kiai ki bo umle syuk ki injected drugs ki smelling drugs ki bo buatai ngam semua tu syuk. Henry ka kemi ka duai arsnem ka syak jingit bon sin. Baru ni ublei upelajim namar uyoi bakani ka kemi ka pendon kam ye ka jing pen kerpang jong ka ban syong ki jat ucis. Kalau ini aman duai. Try sesisian pen kerpang yangi. Pen sle yangi. Daka bor jome. Kabalai bat kabakat do. Ushamgar. Usdang na kajaka kabaudon. Upen kerpang yalati he. Upen don kami kabaudon. Bat kabalai kabakat do. Usdang na kajaka kabaudon. Uday unang amasi. Ngimla banong baun sedang na yung sim. Namar uday tang unang rijing-ri. Uyoi kinong syun hakmat jong. Wong try kumnungan le ngasu pendon kambe je kabe ai hanga naga jaka ka banganga don ban pendon burom yau ble manuban sedang hangnungin sedang lanungin sedang ban pendon burom yau ble pitip nem prabangit bau ble ula bu ingi haki bentai ba phe jo jingim don kinong hikai don kinong net school don kinong net college don kinong tray kam sarka don ki betray kam lo jong ki bentai ba phe jo jingim Usam garutip bang ada itang nong amasi henry ublay ulabo yang ahang ni na kajing temu kajang u baru labo yang ihi bentai baper jong kajing im ban sedang ya ka mission ublay ban penbunan burom ya ka kerteng kajang ublay wei orang ba balang hakapor bakadang pulih hakal keca ula phone yang ah itu kisna marjar khatar khalai tar ba balang ula khlat no
Bujunya taksi. Uang pestong kau itu ipi. Badan kau jing jia ke pelayang amenang ranya taksi. Udah orang bak balang ba i jing rawai niam bah. Haka kali ke usang utep pendrai ba utem jing rawai niam baik. Daki kenyum ki pasenjar us penrit. Utem jing rawai ba untuk banyak kali ka mai artan. Haka wi singi uang am julak kelet syo. Ba udan wi beriu bala reserve ka kali jonga. Bodong let ki pang jong ka dam side. Ba andala po yang tak dam side utau review bosong kali uang let syo kham se khamat ba. Tor ma balang ulek be uang ba pi biang em ke jing mut jing perkhat yo pi de badan jing dunang la po syu sini yo pi mai bai kali yang asib utau beriu bale boriam bah. Uang ya be ngan ai bai kali pi kan nu pi kuangan ai wat kuslai. Tor ma balang la po nu sning ong lek no ba uang pai biang si selong. Pai biang si selong. Badu uang itu driver tem biang si itu jing ruai jong pi tem biang tu jing ruai. Pa rewind si bain ta jing ruai. Utor ma balang itu yang apa andala po ya po dam side. Hakawi ni kijaka ba kham kendong payang ya kali. Uang ba penyang no ikali hang tu. Uang duai na kabenta jong ha. Tor ma balang kendit. Uang balai ba pi kwa jing duai. Uang phim tip ngami na yeng. Ban pengkut no ya ka jingim jong ha. Henry dai ublei. Uba penyo yang aban syong ya ka kali jong pi. Utau rama balong wa klem ya lap te ya pi. Ong em pi klem ya lap. Ki jing ruai na ka kali jong pi. Kila dong ya ka mensim jong ha. Duai yang abang aku belong jing tahu betama utara bak balang uangam jumudor menu banaka kamnya kali kabang suka mai man kasengi lapor lagi em gawe gamen sem gamen ben yamno kadau kolong bau sedang man pendan buram yo blai naka jaka gabau udan labo yang office kalau ni man sakhi yo blai bau em labo yang school labo yang college university ban pendan buram yo blai. Pada bagai jonga menemen step sebangan mi ngala pulis pangka Ida Sofia Skuda kanong kanika kena kabau kupa jongka ude missionary doctor uwan trei sya India sya South India pada haka tu kapor hai India laong ba kijing syate kendon kem kanyam Hindu kalong kata-kata ka system haka baladadan kanu kalong kemi ka sitom kim ju sya ban kata du doktor senrang kam tami ki brio ki ba armet bat kini ka kena ka Ida Sofia Skuda kawan syuti sa India bat kupa jong kau missionary kayo iman ka sengi bayap ki long kemi kayo iman ka sengi bayap ki kelung kadau kalong ba kim sya yu kupa jong kau badai doktor ban sumari ki kentai ka leche snong kayam kadang don khat ar khalai snem ka ong trai jisu penlong doktor yang bandangan long doktor ngan pendan burom ya meh India ka Ida Sofia Skuda kalong doktor sisya kami na USA kawan sa India kaseng mentai ke hospital ke pau nam du Asia ke barok ngitip ke Christian Medical College Velour la seng da ka kena ke badang duai dang kena ke jinghok try pelong doktor yang ngan sedang ya ke mission jong me nak jaga ke baipa jong ai judon ha Velour ban hadu mentai ni ke hospital kadang yen bona pi bala poi sa Velour kadang ke surok bagi ai nam ya ka Ida Skuda Road kena ke bagi buru ki ong dan jing mut tu jing tuai jong pi Henry Ublay upendan kam Robert Wright useng ye ka Sunday school hakapor jong ka industrial revolution hakabadan ki kena ki bala sakma keleng-keleng ulum ye ki useng ye ka Sunday school ban ai jing ba men sim ye ki nang nungin sedang ye kene ka kam ka jong Ublay nga syep tieng bengilalong kum ka duriau ka bayap ka duriau ka bam tu chanu chanuru Ublay khat yengi bengilong a channel of blessings Syaki Waiban. Setelah dikejeng keren jung lead Reverend Dr. William Carey uang kum ni. William Carey udah nong su juti baseng ke Serampur College uang kum ni. Kemilen ti ye ki bakrau no ublay. Batle ye ki bakrau na kabenta ublay. Expect great things from God, attempt great things for God. Ngisyu lapor tang ban kemilen ti na ublay. Henry ngimpat simlale na kabenta ublay. Mordecai uang ye ke Esther kalau nang ke besau dekat ke bakat sau. Batip bawa let se ublay ulabo ye pa kan ni ka hima kenang na kabenta ke por ka bakum kan ni. Batip bawa ublay ulabo ye poster kong lam kan ni ke janmit. Batip bawa ublay ulabo yang ibangin wan kan ni ke jingaseng na ka por ka bakum kan ni. Ka bang ye ke jingkut lat saudong jungi. Syamgar usdang naga jaka ka bau udon. Para bangai bi joka ka khot yang abad yang ibangin sedang lanungin sedang hang nungin sedang kum nungin sedang tungin lej segejing pen kerpang ban ngin lej ya ka ban yit ban pendon kam ya ka ka bau bleu lebo aga cingim ko jongi syabangan pengkut noi gini ka kubor
an khot iparai jonga ibati koridor khonglam binai kini ke jing ruai pedeng jungi mangakwa begini ke jing ruai kalong ke sur jong ke jing ruai ha ke jing kentang jong ke por bangin penlet sipor kal air jong ke jing ruai badong trai kumbau syamgar upen don burom ya me daga ba upen kerpang ya ledi upen don kam ya ke ke ba udon bad usdang na ke jaka ke ba udon ai ba mangiru ngin mi nang ni na ke ying mani pokse ngin net pai ban ong trai ngin le ya ka mon ke jong me ai ba ka ba nang yo sngowi ni ke jing ruai ngin pelet ya ke por ke ba jar jar ban puson ban ai ngu yu blei namar ke ni ke kubor hapdeng jongi Tega bangaem dan sibun ki jengkeli habang awad ya juba ngam lapat bangan yo yaki jing ya shem ha ka jing em ki ale ban pen ya jeng berkat banjingai namiku kenrar Jisu day tang haba ngayo ya mi pertegam laban bentami milong jing shai ha jeng dom ka jing emi pelana bobat ka jing don borshu bad mau siang jing em ngayai tengku laya lebangan yad leng batem jing dombat jing yap nang betil wad ino yang mi rabat mi bad yang Jisu day tang haba ngayo ya
kom ke jing duai khot yang ibaro aga jing kentang jong kani kapor bengin pelet jing mut sipor ban bhai show blei kom balarwai kom bangalong atrai babha leng shibon ke jing sngo kot lan ke jing sngo do jing kermen ke jing keli bom yo jubab ki omat ba om don ba yo i shabari jogi ke jing kentang jong kani kapor try ngai ngo yeme me don hasenda jonga ngai ngo yeme jisu me longu Emmanuel ublei bat nga haki omat jonga ini sngo kot lan sngo poi shu shanu shanu lu samla la ka jong ka jing e ngi don kilong kemi la ka jong ka jing ket ngi don kilong ka pa hal ki jong ki jing kendo ka jing em jongi sya bagian mi thali nang ni manong try kan umlek nang ni klam de shem thamai ban me bagian ni ke singi ke thamai kan san let chi ke ba bom jikon ni shem thamai ban me Jesus nan ai pi kan pasan shi pau second bagian sngap man pusan ni ke ketien ke jong oblai hadin ke tangan sebo i ke jing tuai anam khot ni pi shakmat henry komba pilong wan show Jesus compare la jot la pra ke jing pang ke jing e uong ngam kwa ba pinwan da kumway pan rewan ko mapilong show Jesus shipon ngin puson kale jing ko jing duai manai ngo yo blei ka ketien ka jong sngo me Jesus sngo shisha me Jesus sngo kemen me wan shem nong pom kum yang akan nong pom dan siu bakwa ban keren si pangjong kibriu kila thaj yang riu jisu umpat thaj yang parlok bio sio ni ketendong jing pen sawa ngati badon sibun ki persyang ban job me jing syate nak ni ging meningi don ban tuai nong try pelaj im kanu kemen sem ka syate ha kuyat syate ha drugs ki jing melin basneu dalam dia kena melasyo kidan kami yang iya kecaka kabari menang Jesus ada mela man pelaj im yu syakri jeme ubakren nak ni jamin kam dan jing e bon pelaj im ki kon jongi e ki long kepai ki long ki ki jongi pada ke jing kentang jeng ni kapor ini benda me ke jing tuai ban ka kwa pin tuai ha ka bajar jar jala di shibet haying pidon hakali hasurok hadukan jaka pidon tuai let chịu lấy cái jing tuai mà ngin tip ye cái kawai ketien em om jupai habat wai shalor berkata ka boleh khat yangi ban pen kerpang kamu syamgar ngiwan bandam ki gejat jame Jesus ngiwan ban mani ya me Jesus long sim jong ki sim trai jong ki trai ki sim benang dang step ki ro ya me ki jing pen long jong me ya ro ya me kasngi kami man penan borom ya me ubnai ben miet man ki klur man penan borom ya me haga de jinga seng Jesus rengkat bagi jingkit ba om dan manu boyo i trai syang apa dengan jinga seng long marwai Jesus mem yo iya ada ngajing khusai am ta yeng ki khon jong am tip chanu ki dan rai Jesus ngeng badan jing pelaj im ha ka kerteng jong me dan ke jingpang bagi doktor ki ong mla siwan sumar dan jing pen kia ke kerteng Jesus terangi angu ya mengi mani ngi siwan krau ya ke kerteng ke jome Jesus bayi ni baduk pala penrius pa nga ukoi di pelayolan henin ha ka liulong basyir kai trai ka liulong jeng ki omat ketang ka liulong ka jing pad donut ka liulong jeng ke jingpang ke jing do jing kerben siya mga litpay na ganito jing isang ay try kam don man ay me tapangan ngo yame ay panangin am jutip te try me bu ikini ke program yang me bu kani ke program yang i bani siyam kerpang bani sa sisin oh Jesus ba iya jengang ada duay penyo hangi sa sisin try ba iya kapor ka kerpang kapor bangin syong haki kijat jome man iya ka jing pen slek ka jome maat dia kejing pen kia jome man maat dia kejing pen syat bon jome Jesus
Trai kat ni ngi don ka ying mani bat shaman ka ying mani ke biyo sngo. Me yo I yang I kembang ngi long. Bat me kwa ngi ko trai ka jing seng. Mengen ai ti thamai la di. Ka jaka ka bangi shong Jisu ba I jonga. Ngi wan ban bread ya la di ki jak ja me ko trai. Ki prek ka kti jong me pleng de na mar jonga. Usum na ka krung jong me pleng de na mar jonga. Ki prek ka jat ka pan sngat sha ka khle jong me. Ka met ka bala tor bala truat ka ka me ki nor ko trai ba I na mar jonga Jisu. Aduh kan ni me I. Pan maaf na me ko trai pun sin ngi kelet ya me. Ipan maaf na me ko trai pun sin ngi sngo ko mangilap biang lon. Ipan maaf na me ko trai pun sngo ko magajing start ka labiang ini. Ipan maaf na me ko trai pun sin ngi sim lala ban pen I ba me dot na gajing jengi. Ipan maaf na me ko trai pun sin ngi long kristan na gasngi ublay. Trai la da me pendon kam yau nong ap jingri. Ban pen kelem mi ki rishot usaitan. Bener kam ngi Jisu. Hakali bengi syong. Jaka bengi don. Penan buram ya me Jisu. Oh ngi aingo ina trai. Ngi aingo na magujinga senggan tai tanat rekam yalap jang kalaim krap presbytery. Ngi aingo na magini kinong kit kam gib syuyang kumu Moses ban syupen kongo ben. Magini gijing pen kongo jang ki ko trai. Kaya ipan mahat hangi ka ketian ka jong me. Tang man syu aingo ime Jisu. Be mi yos ngoi gijing dwai jang i. Mi yos ngau syabat jeliu ka donut jang i. Nyani ki umat jengi me pediang ingi kemni kebangingi long haga kerteng uji sunga duai. Amen. Ubleng kurkui mila magani ka kubor bala dadan na pedeng jong pi ki basngu don kam yiki jing selok bagajing duai ki bakerpang pila ban api nganda wai kini jing seng long laj lu nyandon ban ya duai ba di selok bat pi na ka bentak ka burom ublei. Amen. Kublai sibon pastor itu ki kentin ke pila bed pila ai hep deng chongi kalong ga bakordor sibon kalong ga cingkar ku ba cing mentoy ngi baro ki badon na kaneka yeng chong blai bat ya baro ki bios ngau na kaneka tendong cing pensawa ublai nang don rangkat ye pi nang pendon kam ye pi ba penang ya syaprang da kabor nakam dapan yalap ya kajing sisa ka ketin kajong blay ublay nakarku norang kala marka yeng kasam kajong pi ay pi ka met ka bakot ka bakia pastor mi nakane ka balang nang nina po akse mi nagajing sangkan thay light mkra presbytery jongi dakamen sim jong kajing kamen dakamen sim jong kajing duay bapin kan maulam yengi kum kajing sangkan thay jong ka light mkra presbytery kajing duay kajong pi bamangi ringan nang laban long kita gilong keme kiban nang yai terai deb ya kakam kecong konrat blay nang don kat lang baki por gisngi baro blay jong jeng sok undon kat lamat pi undaun ker lenti yai ki jong pi ma pi la ek ban poi sok jong yeng kesem sya jong ka balang ga pi don hakane ka por ngila poi syaka benta ka bakut no jong kene ka jeng sanyalap jong i kum ka jeng sangkan thai jong kalai mkra presbytery I sekretari laong yang ba ngan sim kublai kulum lang no hakane kapor te ngam nang hiban ong da kumwei pan kalong ngas ngoban ai ngo ya ublai ka banung kong nga ai kublai ya katnat trekam jong ka kam yalam kabalala ya ka ban penbet penbiang bat kabalala ban pendap egini ki program hangane ka sngi lama gajing teresi tom gajong pi gajing bon kam gajong pi kumno ban le ban penbet penbiang bat kham tam ha ka ba ai ya ka khubor syakane ka balang hangane pokse ban aga jing tip ka betikna ban pentikna hangnu gajing sengelapkan long khublei sibon gajing lakloi gajong pi gajing teresi tom gajong pi ublay nang don nang kat nang kerku ya pi kerpang nakabenta kajing sangkan thai balang pokse bat ya ka balang hi baro ka we khublay sibon kajing penbet penbiang ngajong pi bat kajing long lakloi jong pi ban sya yang ikum kajing sangelap ban penlong hakane ka balang ngajong pi ublay undak kerku ya pi kom kajing sangkan thai hang ni
bat ke balang hi baro ke wei pen yang gum wei breu na ka banta ban syakri u blei pen dalong hi syak balang ka banang la banang kentiu ya ka burom ke chong blei ngai ku blei nado ke jinga seng ka menem stem men basan ibalala ya ka ban shem ya ka banta men pendep ya ka jinga lam ban iki kuaya baro arteli menem step nado ka sorong ka kuaya jong ka balang sorong ka mau dija balang madan reteng di bala air ujung ruai penrem sim madia baro kinong sim benta ublem don kat lembat ki lese pidang don pedang chongi ka ne ka pol lada pim don shu ublem kur ku kumju epi lengba chong ne ka poru ngada ai ku blei epi iwei pe iwei baro met ba pen mi no naga yeng ka jong ublai pen mi ki brew ila mat ke jeng kor khu jong blai pen mi ki brew ke blai yo ayo jeng mentoi pen le jong ki yeng ki sam pen perkhat bat ngien perkhat bangin long ni em ki brew ki ba barabor ngien pen kerpang ila de syau blai ublai undang kat lem ber ki benta baro ki blai yo ayo ban pendam nado ke jeng pule ke tien ke jong ublai ber ki jeng duai nado gini ki kuaya bro arteli ublem nang don nang khat bab nang yalam ye pi leng bagi singi ki por baro bab ngenang la ya ka ban yang man syakri yo ublai kham tam kom magin ki singi ki ba e ngada ai ku ublai kerpang ya ki khot jongka executive committee jong je sang kan thai lai mkhra presbytery kat ki bala ban ya don na kan por bat kumchu iginong ket kam na katanat traikam jong kam yalam ublai undang kat lambat pingin dah mi nak kena yeng jong ublai ngin lek jong ki yeng isam jong balang ka bengi don ublai unda ker unri sumaringi mengilaban poisok bat mengila ru ya ka ban ya thu ban yalap lem syaki wei ya kena ka kubor ke babha ublai undang kat ru bat ki wei pat ki para mensim ki bakordor ki blai yo ngau ya kena jing pensawa lang ba jong kena por lese kan long kapor ka bakordor na mata jong pi Lay undang kat lembat pi, leng baki por baro, kapor kalau biang ini penuai no, yang ini jing syakri jing ya ublay, let say yo dangdon jing benmana nakaliang jong jing kentai balang, unda. Sasisian pan nyai ngu yublei bakum ke jingesang kentai lait mukra presbytery kam yalap komiti bang layo ban pelong ya kini ke jingesang yalam nadu menemen stem nyai ke buram ke jingu syublei te kum ke balang kelapen kre ya ke jingnya di syalang ya baro ke jingesang kentai ki bawan na ki balang jong ke district ki kuaya ki pastor teman basan rangba balang kat ki balan nang taki ushers ki bapenya ki traffic bat ki nong yesem benta baro makin ngobha ban here she youth center on dalawai chingasang ku bless you bon to kublai sibun kong itu ki jing penbana bo pipila penbana ngange baro na pedeng sungi ki para bangen ki bangi ya don nakane ka yeng jong blai bangin nemi theli no nakane ka balang kala pen kre sebon yengi mi sementalang baro ha kicing di sya hangtai ha youth center te kane ka por ya penwai no ini jakri sungi yu blai ngix kem bo blen kurku ya baro ki bentai ban layo iban pendep hakan yang kanok pai jong ne gasngi ngin yasno lang naga jingruai ka ba san spa san pupra to pai long apai long balai pinyap e ublai pi menta u khot i isnei u jisu khot men sem ru ong wan ki angel ki ap ya pi bantan balai pin su pet lok syariat ka jingtem habau jisu don lat ban lai em lada bidang artatin alewan jungo dalade pin syami bat jing em pin yo hadien balak dap pin jing ruai ngakerpat sai sisen pat i pastor jing ben pelai ning jing kerku penwai barok kit khat ke jing ruai ka san spa san pupra
ki jing kerku ki bakan sai tam ki bakor dor tam bat ki bakrau tam ki jong me ubleu pa ubleu khon bar ublei umen se makoi kini ki lai hawai ublei kilang ublei ki jing pen shat bor thamai yangi kilang ublei ki jing pen mat ki jing shaman sim ki bathamai kilang ublei jong ki jing alam ublei ki jing kerku ki jing pen khia bar ublei ki jing job Shong dap kerhai, bat ngi iwe ki be sengkot kerpa di kerteng ke jong me. Ki be yok sngau na kani ketendong jing pen sawa. Hala ka jong ka balang jeme hapok se. Ki jinga sengken tei jong ka layum kra presbytery. Ki bengai jeme keleng satla ka pertei. Mentash ki bom jukot ru. Amen.